Khublei ïa phi lang baroh ki paralok kiba ïeit jong nga. Ai khublei bad pdiangsngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh sha kane ka channel ka jong nga ba la ai kyrteng JL Nonglait Media Ministry. Nga ju wallam ïa ki jingphla kiba shisha, ki jingïathuh kiba shisha lyngba kane ka channel. Te ha kane ka por kaba mynta ruh nga don ïa kawei ka jingïathuh khana bad kaei kaba u paralok jong nga u la phla ha nga bad ïathuh ha nga. Hynrei shuwa kata nga suk ban pan map ïa phi uwei pa uwei baroh ki paralok ki jong nga. Ngam shym la lah ban ring ïa ka video lyngba une u paralok jong nga lane ban ring ïa ka jingkren ka jong i. Namar ine i paralok jong nga im shym la kwah eh ban pynpaw ïa lade ha rynsan media ba kum kane. Hynrei nga shim ïa kane ka lad ka kabu da ka jingsngewthuh jingmut lang ban pynpaw ha phi lyngba kane ka jingïathuh jong nga. Nga ngeit phi pdiang bad nga ngeit phi ym sngew ei ei ïa kane ka jingïathuh jong nga. Kam dei kaba shu thaw, kam dei kaba shu lamler, hynrei ka dei ka jingïathuh kaba shisha kaba une u paralok jong nga u la ïathuh bad u la phla ïa kiei kiei baroh ha ka jingim kaba u ïaid u la ïakynduh shibun ki jingeh. Khnang ba kan ym slem kane ka jingïathuh khana, to ngin ïoh ban sdang noh ha kane ka por. Une u paralok jong nga naduh ba dang rit u la ïaid shibun ki jingeh haduh ba un da samla. Bad hadien ba u la samla u la poi ïathoh shongkurim ba don burom sha kawei ka shnong rit hangne hapoh West Khasi Hills District. Bad hadien jong ka jingïathoh shongkurim kumba katto katne snem ki khmih lynti kumba kiwei ki para shong shnong para marjan ki longlem ïa kita ki jingkyrkhu ba U Blei un kyrkhu na ka kpoh na ka syngkai jong ki ba kin ïoh ïa ki khun ki kti. Hynrei kata ka jingkhmih lynti bad ka jingkyrmen jong ki ka long markhongpong. Te kumta ym tang da ki snem hynrei ka la kot shaduh ki phew snem ba kim shym la ïoh khun. Bad kane ka jingbym don khun jong ki ka la pynlong ïa ki ba kin shah kren beiñ, shah rkhie beiñ, la ka long ki para shynrang, la ki long para kynthei. La ïathuh une u paralok jong nga don ki por kaba ki la ju ïaïam baroh arngut shi kurim namar ba ka jinglynti ka jong ki. Bad don ki briew kiba la kren tohmet, kiba la kren beiñ shaba palat bad ki la pyndonkam ruh ïa kane ka kyntien, ïa ka ktien shnong jong ngi, ïa kane ka kyntien kaba kren tohmet palat kaba ki la pyndonkam ïa kane ka kyntien ki rangliang lane kita ki riewkhliang. Kane ka dei ka kyntien kaba kthang eh, ka dei ka kyntien kaba kren tohmet haduh katta katta. Te ki la pyndonkam wat ïa kine ki ktien. Te kine ki paralok ki la ïaishah bad ki la ïai khuslai ïa kane ka jingjia ha ka jingim jong ki. Ki khlem don khun haduh bun snem. Te kumta haba ki ïaid sharum shaneng ruh ki sngew kum ban sa buhrieh noh ïa lade bad kim kwah ban ïaid lang bad ïakmen lang bad kiwei pat ki paralok. Hynrei don ki por kaba une u paralok u la ïathuh u ong, namar ba une u paralok jong nga u dei u briew ba ngeit ha U Blei, uba ïakit ba ïabah ruh ïa ka kam ka jong U Blei. Don ki por kaba u ong ba nga la sngewthait bad sngewtlot bym don bor shuh bad ym sngewlah shuh ïa ka ban ïakit ïabah ruh namar kine ki jingeh. Da kaba u ïashem u ïakynduh ha lade, da kaba kumno un leit un mih shakhmat un pyntngen ïa kiwei kiba shem jingeh katba ïa lade um shym la ïoh ïa kata ka jingkyrkhu. Kum kita kaba u Soitan u la ktah ïa une u paralok. Te ki snem ki ïaid, ki la ïai duwai bad ki ummat ki la lut khlem ïoh ïa ka jubab. Bad don ki por kaba la thmu ban shu shong noh ha ïing ban sngap noh jar. Hynrei ba kum kata ka por U Blei um shah ïa ki. Te u la kyrkhu pat hadien 10 snem. U Blei u la kyrkhu ïa ki bad ki la ïoh ïa i khun shynrang. Bad la pynkmen shi katdei eh ïa ka dohnud bad ïa ka jingim ka jong kine baroh arngut. Bad ka la pynkylla kongpong ïa kiei kiei baroh, khamtam kito ki briew kiba la kren beiñ, kiba la kren tohmet ïa ki, ki la shynrang lut mynta ban peit ïa i. Namar U Blei u la jubab. Bad paralok ba ïeit eh jong nga, nga kwah ban ong, ban ïathuh kumba une u paralok u la ïathuh. Don ki por ba la sngewtlot, don ki por ba la sngewthait, bad don ki por ba la sngew lwait haduh katta katta. Namar ka jingbym ïoh ïa ka jubab bad ka jingkyrkhu kiba na U Blei. Hynrei kumba u ïathuh une u paralok u ong, da ka jingïaishah bad ka jingïai minot ban duwai ha U Blei, U Blei u tip kham bha ban leh kaei kaei kaba phylla. Kumba u la phla u ong, nyngkong eh ngi dei ban pynpait ïa ka dohnud ka jong ngi. Ngi dei ban ktah nyngkong ïa ka dohnud jong ngi. Bad hadien kata kan sa ktah ïa ka dohnud ka jong U Blei. Te une u paralok jong nga u ai jingmut, u ong, ngim dei ban duh jingkyrmen haba ngi don hapdeng jong kum kine ki jingeh ha ka jingim. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba ngi don ka por jong ka jingpynwandur ka jong U Blei. Te ba phim pat shym la ïoh ïa ka jubab, phim pat shym la ïoh ïa ka jingkyrkhu, to tip ba ngi don ha ka por jong ka jingthaw dur bad ka jingpynwandur ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi. Te paralok, lada phi la ïashem, phi la ïakynduh kum kine ki jingeh kumba une u paralok jong nga u ïakynduh, phim dei ban duh jingkyrmen, phim dei ban thut noh ïa U Blei, phim dei ban jngai noh ïa U Blei, phim dei ban lyndep noh ïa U Blei, hynrei phi dei ban nang wan jan jong U Blei, pynpait ïa ka dohnud jong phi, ktah ïa ka dohnud ka jong phi. Bad hadien U Blei u tip kham bha ban leh. Namar ka ktien bakhuid ka jong U Blei, Mathaios 19 lynnong, ka dkhot kaba 26, kato ka lain kaba kham shapoh ka ong, da u briew ki long ki bym lah, hynrei da U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. Jeremiah 32 dkhot 27 ka ong, ha khmih nga long U Trai U Blei ka doh, baroh don ka bym lah bad nga. Hato don mo ka bym lah bad U Blei? Baroh ka long kaba lah. Lada phi shem ki jingeh, phi shem ki jingjynjar, phi shem ki jingkhuslai, phi shem ki jingkhuslai, phi shem ki jingtynjuh ha ka jingim, phi sngew ba ym don bor shuh, phi sngew ba ym lah shuh ban ïeng, nga ong ïa phi, to wat sangeh noh ban duwai, to wat nym sangeh noh ban khot kyrpad ïa U Blei, ban jan hajan jong U Blei. U Blei jong ngi uba tip kham bha ban ai ban pyndap ïa ki jingdonkam ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Te paralok ba ïeit, lyngba kane ka jingïathuh jong nga ïa ka jingjia ïa une u paralok jong nga, nga ngeit na bynta jong phi ruh lada phi shem phi ïakynduh ki jingeh ki jingkhuslai ha ka jingim, phim dei ban thut noh ïa U Blei, phim dei ban jngai noh na U Blei, hynrei phi dei ban nang wan hajan jong U Blei bad ïai duwai ïa U Blei. U Blei ba ngi shakri, to tip, un ym ïehnoh khunswet lano lano ruh ïa kita kiba pait dohnud kiba wan hajan jong U Blei. Te lyngba kane ka jingïathuh jong nga ïa ba ka jingjia ïa une u paralok jong nga, nga ngeit kan ai mynsiem ïa ngi lang iwei pa iwei baroh. To ïeng skhem ha ka jingngeit, to ïaineh ha ka jingngeit haduh ba U Jisu U Blei jong ngi u da wan shah noh. To U Blei ka jingsuk un ai ka jingkmen ka jingsuk ïa phi iwei baroh iba shem ka jingeh ka jingjynjar ka jingkhuslai. Un kyrkhu, un pyndap, un jubab ïa ka jingduwai jong phi ha ki por baroh, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.